ngam jutip ngam jumudur meno baha ka assembly jongi kidon katne phawajar teli ki kshetri jumudur kabada itnat ba phin pej na gane ga jaga phim nam yo i ga jing itnat ni nang ni yo i ga jing itnat Piwan raya ka kshetri na ka benta ka wei ka daw handrai minta pi pendon kam na ka benta ka wei ka daw kani ka dei ka kam ka bapla ka bau blai ule na ka benta jongi kat ni ngi don bat ngangek baro ngi ju ya perkhat ba ka jing bun pa jongi ki pastor ha ka KGP assembly kala ya long ringkat bat ki khot jong ka dor barba jong ki paj ba jong kari India la shane la jit yangi bangin yit bangin serkai bangin bu bejlu ya ka jingmot ya ka jing perkat jong ki mensim ki bokordor hapo jong ka negeri kat bangadang syong ha ka nega jaka ngatarai pi bon balaya pej bahaya nga pin ya ileng a ba ngaling a shisha ka jingmot ka jing perkat mdei bangaling a bangan keren ya ka ktien ka jong ublei ha ka nega janmit ka jingling a jonga kalong yakine ki artli ki bat kine artli ki bat ka papenling a yanga ka wei ka bat ka bakabalang kalawan ai kadai pastor bat ka wei kadai unong keren ngamnut banlau ya keno ngamnut ladang adeng da unong keren ngandu ya kam pastor ladang adeng yu pastor ngam yo ya kan unong keren deh te ka bumut ka penling a te namar bagasting ngadeng lang boroar mata ngas ngau kemen shibone bangan yo ban yeng hakane ka jaka hakane ka por ban yo iro ya kinong sinchar ke bae ke jongi ke bia don rengkat lambat ngi ka jing don ka jong pi ka ai men siam shibon yanga habanga yeng ban sam ya ka ktien ka jong blai hakane ka janmet ka pementa kane kalong kasin ka baar yanga bangan yo ban yang hakmat upai lang jong ka assembly kasin ka baar yanga bat hakapor ka bangayang nengkong hapo jong kane ka assembly ka jongi hakane ka rilom kasi ngadang day tangu pastor ubadang ret bat ubadang kena I moderator jongi ya katukopor ibadon rengkat hang ni in ya menjur ya ka jinglong kena jonga katukopor ngadang day tangu kena uberet ngampat bhabriu kumba bhabriu menta namar ha katukopor bangayang chisen wat ya ka kli jonga dang sop daus nyu sudah menta pioi klik klik satang kijing syai ki bataba kata ka simpor ban yo yang biang hakane ke jaka ublai ubu baik yang ye ki breu hakabakom kano kapor ya ka bangin yo ban penbena ya ka khubor jong kane ke ktien ka bakrau ke jong u ki para bangai bayek kenang banom slam hakane ka janmet ngakua banginya lait lang syakane ka ktien ka bakhot ka jong ublai bat kata ka bangakua banwanda lang hakane ka por kalong na ka gospel kat ko mulokas na kalenong ka bahnyaw ngakua bangan syem na kadkhat ka balai phau khandai kabalai phau khandai bat kabasau phau bat menta
ngan pule ya kat khot ka basau phau bat kita ki kentien ki ong kumne ko Simon ngadon ai ban ong yeme kata kadai ka kentien ka banganwan ra lang hapi ko mupai lang jong ublay ki para bangaj baej baro ngakwa bangin ya pai tang kendiat hakabiyadai bat unong tho hakabiyadai bat kanega gospel ya kabangi ngin ya keren menta unong tho ya kanega gospel kat kum kabalalum jingtep wat nakaktin ka jong ublay uday ubriw ubalanang ubalastat bat une unong tho ubakerteng ulakas une uday udoktor une uday udoktor uday udoktor ubajus sumar yaki bapang bat kibastom nganut banong baune ulokas umday satia tang udoktor Henry uday udoktor ubatbit kadau kalong hakaktin ka jong ublay layatho baudon ka jingyadai ka bakraw kom udoktor ubasumar ya kaway kalong yeng kalong sam jong uway ubahe ubahan kibahe kibahan kilong yeng kibakraw ka bertai kinam kwa hiru ban pa sumar lemda kidai ki doktor ki balapau une ulakas uday udoktor ubakomuta bat uday ro unong bot ubalabot ya utrai jisu hadien ba utrai jisu ulami pat bat ula lech no nakane ka pertai kata kadai kajing ya tu syapang ulokas une ulokas ula tho ya kanega gospel tang nakabenta jong uta ubahe ubahan hakalong yeng ka bakraw kadau kalong ba uta ubahe ubahan uba mau julaj sumar ukwa bantip syapang ujisu ko doktor lokas batailem sayanga syapang utau jisu bat utau bakrau ubakerteng uthiofilos ulakas ulatho akarpang ya kajingem kajong utrai jisu katkom kajingkwa jongune ubahe ubahan jongo pinyo i kajing tho kalong ka babne bat ka basngau tenat adu kata-kata kane kadai ka gospel ka bangala abanong ka gospel ka bayadai salansar ya kibreu baro agane ka bertai pet ki wai ki gospel ki don ki jingyar peteng ki balasyem nakik patmen jongki Henry ulokas ulasyem ya ka jingyar peteng nadu adam ubreu panengkong kane kadai ka gospel ka basngau e jadu kata-kata bat kadai ru ka gospel ka balayatho syapang kawai ka jinggia ka basngau tenat adu kata-kata bat ka bonem jia syo aga pertai ka jia tang tasisen hapdeng utrai jisu bat utau breu bat kane ka jinggia ka balajia kane ka por kalajia ha kata kawei kajaga ha kabau trai jisu udang ya don balaki jonggi sendan
Kat bau dang ye syong balagi senran usuan we ubreu usuan bet hakmat utrai Jisu usuan ong bet ko Jisu ya let bamja yang jongiพี่ก็ลงกับพลาดูกตามันตาเป็นหนึ่งย่องกันสัจจะกุมกตากินสวรรค์กินสวองยาบำยายิงจงอีวันวงยาเงินยาเล็ดบำยายิงจงอีอันดาบาอุตรายจิสูละเป็ดอุลายอีอุเดยอุเบรวอุบกุมโนAre ndalapen kidei kinong syun ki bakraw uta unong khot bamja dei ubakum mga ubakum mapi henrei udei nakawai ka kenon kabala khot kerteng ki farisi uta u khot bamja da khot mga bat mapi kan jin talabiang Henry ki khot ki Farisi ki balong ki nong syun ki bakraw nakabenta utray Jisu Nyemtep para bangay une uway nakid khot jong ki Farisi balay bau khot bamja ya utray jongi Sapen chong dor ma pi haba pi bule ya kane ka kten ka jong blai balai khot kala aban long namar bau kwa aban wo adau ya utrai Jisu kala aban long bau kwa aban tes ya utrai Jisu kala aban long bau das ngau e chia ya utrai Jisu pej ma pi kanu kejubab kebebiang nga nem ay nang balay ukot yaw Jisu henrei long kat kabalong tongin yapay bauneu Farisi ubaju syun yap yaw tray Jisu ukot bamja kayeng jungu utray jonga bat utray jong pi ubom ju kentaj uong ya bom ju kentai ngiru ngibot kumutrai Jisu hi ngim ju kentai sitien balakot ni bambeng nayelen mangi ki pastor dalej ai sakramen sikit balang ki tenat balang jongi ar phau pela phidang yedi sya bom kentai ngem kentai La shibet ndalawai ke jesang pi kikmi kikpa kikon kikti pen om kentai kin sayang ki balang pendeng umyong kin satan yupi sok kabaai ban ya kabapediang la shibet pin sayo mate kata mdai ya ke jing ayu tum dai sok kabaai ya kabapediang sispe kalai long kumta Hakabam te sok kabaai ya kabapediang. Nye kane kadai kayai kabautrai Jisu. Ulai ya kendo ya kabakom kane kajingjia ya kane kajingkot ya kabalakot daune urang ba nakakenon Farisi. Ai kan long kat baul kan long kat bakalong henrei ngin syem bau trai Jisu ulalai jaka yeng jongo wei ne Farisi ga jing sisa udai ukun hon ubakerpang bat ladangin wanra hakakten kasi ya kamining ya kane ka jingmot Farisi hakakten kasi kan mot ben unong sina mamla kabamot ba upen yaklat
Yala de bat ki pajma. Ong utrai Jisu ba. Kini ki Farisi, kidai kibreu, ki bakwawat ya kadau, ki bakwawat ya kaburam, kata, ki bakwa ru bantes wat yau blai, kita kidai ki Farisi. Bon sen yau utrai Jisu. Kipen yale eksamen yu. Sisen baula keren. Kipan ya gadak. Pi kata gade ke jinglong jung ki Farisi. Utrai Jisu uong ya kine Gibreu bakine ki Farisi kidai kinong bat niam kinong bat perking. Henry kine Gibreu ki kwaru ladala bakin bat hakakti. Wat ya kador bar Sanhedrin. Kabadon nyau pongot kid khot apa jongka. Ladala. Utrai Jisu ujuong yeki bakidei kibreu kiba matla kidei kibreu kiba jaklia haka jeng jaklia haka mensim jongki. Yaki Farisi Jisu penseriam bat ka lom jing tap. Yaki Farisi utrai Jisu pen seriem kum kita kinong knyot beng kum kita kiba donut kum kita kiba duai jalan kiba knyot ya kiba dok kiba bamsap kiba kwa ya kiwei bakin poi shadujak yalade sebenang rumpoi ya kibriu ru ukwa ban poi shadujok. But une ukenon udairu ubalabatai bakla ya kikenja kot niam hakane kapertai. Kamtam hakane am jongki. But une ukenon ya kabau trai Jisu juang bakidai kikun jong ksoj. Perkat uta tepiu briu ukot bam jaya utrai Jisu lada chuong lengkot mano bakot bam jaya utrai Jisu ukon jong kroj uta ai kan long kat bagalong kine ki jaj benriu Farisi ki dei ki jaj benriu ki bas ngau hok ki bas ngau khoj hadu kata ya lade bat ki dei kine ki balada kaserngiu jong ki pajba kasyo hakamet jong ki ken nemrung hayeng lem daki som suwa habar ki juberkat ya kata jinglong ki Farisi. Ki Farisi, ki baju pong, da kasopti, kabajensur, bat kita ya ki syakuriau, ki bariu syau, haki sur ki baper. Balai kita syakuriau. Kadau kalong, baki pajba kinyo sengau halenti senong, tau Farisi ulawan yaj. Baki pajba kinyo bankier lupa syanala. Kata kata jinglong jengki Farisi. Kadau kalong ladau pajba ubakum mga bat ubakum mapi ngiya jagalenti senong bat kaserngeu kalechat hakamet kajong Farisi on dau lapoi sayeng un nemrung hayeng un sum syua habar. Kata kata jinglong jengki. Melak senguma ke jinglong jengki. Mdai bangadai mangada kemet tang da ka serngeu sudah serngeu jonga kabawan nang tai ke sengi kane ka bapau hengne hamadan kalek tengku yau Farisi un sum syua on perta on dalapo ya pelau ko kemi
kami katai mi sabar balik pa kaserni ujung kanong pop kaladay yang warra om sidabor kata kadai ke jinglong jongki Parisi msngau ma kata ke jinglong ha jerong jong ka sabti jensur ki judon artli ha katerpeng ki kinjas lek ki baret bat ha kita ki slek ki baret la julong kum ki jaka bantho ya ka kam ka jong Parisi bat ya ka kam jong blai la sngu ma ba hang ne ka don ka wei ka kanjas lek hang ne ka don ka wei shane tho ya ka kam jong Parisi shane tho ya ka kam jong blai Syakane ka benta utho kumno wong ngalaai san hajar yaki kon swet hapendeng umyong nadu sngi balang hangne kibriyo bro khoy layo pulelut ani utawrat ba aka sngi balang wai san hajar yaki kon swet utho pat sashane pat la adab lai sngi menta banga ai yaki kon swet ngampat yo idak ya ka jingker khu ka jong ublai perkat kita kidai kikam jongki batu bakomune ubreu uong ya utrai jonge ko Jesu ya lek bamja hakayeng jonge utrai jonge wong ya ngin ya lek bamja kane kam jiarang kat tanga kata kapor hendrai uladon kajing temu ka bakrau ula khot kerpang ya utrai Jesu Peter kan je ayu yang ni lada kibahe kibakrau kinwan haga yang jongi kai ke benje lada kibahe kibakrau kibapau hakari hakajela kibapau hakasla perdai kinwan bandrong hakayeng jongi kinwan ya ka jing syakot ngau bana ka bentai jongki kai ka banji hagi yeng jongi ang no menta la daw nong sinjaru bakrau jong karin dia unwan haga yeng jongala ne haga yeng jongpi kan je ayu kador bar miet kador bar step ukpa bat ke kemi takala don baik nyale ayu bawan muki nyale ayu bawanmu kikmi kibayak kejek pabha kinjin dala keren rit kata kapor keren suki jai pa unwan uta hayeng jungi ubakrau tam te kapa karpet kala lampai te nang to nadin pi kata number 1 kasuki kam da biang syu ngangai hakayeng jong neu Parisi ubalatmu kenang kumno banwanra ya utrai jonge hakayeng jongo kajing penkre kanjin dalalong nadong sedong ni tang bawan kajing sengkat ne kajing penkre ngela penkre lakalong hang ne lakalong halau mai lakalong hagano kano kajaga hakamra pinrung don jing duna tang surung nadu nabari la siang da itu iberni bepelon ani kikentien ki bos ngubang kisentien ki bos nguit welcome rong manganga ai sikti da kajuti ya ka welcome dam kidak bro nganyat yaki perda yaki jingkang ki bayi tenat
leng bakiyet haki jingkang ngalayo I balatho sweet home kalong yeng kabasok kabatiang nyat ya katuka jingkang sweet home ngin sayo I ya ki perda paila ki bakhi shane shatai kito ki perda ki ba syaj bam khulom man la kapor pila baklarung la jau khulom namar bakira abaite ki jing ban kre kin sher khai buncha hakayeng jong simon haba utrai Jisu ularong kayeng kajong simon kayeng kabahe kabakraw kayeng jong ukon kalak kaputit haba ularong balaki jong kisenran ban ngaj skam wat usimon ro unjin lakot kato katlengot nakakenon kajongo ban ya don shnganya kayeng jongo kela syong ka kamraba kabahe kabakraw trai Jisu ula keren sibon ki ai usimon ro daka jingkmen ula ya syong bat utrai Jisu bat usimon utrai Jisu bat kisenran ki ya syong persya syakatai ka surak sinong kabadon hakmat jong ka pelau yeng ka jong Simon kilaya syong kilaya keren kilaya kana usimon ula dangap da ka jing ngau kmen Henry hamar kata kapor kabau Simon udang ya syong bad utrai Jisu usal ulayoi berngot bernget hangto halendat jong ka pelau jong kabadon ka surok sinong uyoi ya kawai kabreu kata kabreu kalaya ya ka surok sinong rangai ong ka ketien ka jong ulai ya ka senyu ka klemsat setia perkat ya perkat pi galong kumi ladang iya jagi surak ladang iya jagalanti sinong rangai lausnyo don gadau ki khasi jongi te ki ngej ya kata ladar yap lok nyeus ngi mlong ban kata ya kasnat ha ta tela rangai ya kata kapor kane rangai kayat hasurak sinong bat une uparisi usimon ulapet kai ketiga breu kabayat hasurak sinong usnyo kle ka klamsat setia haba ulapet kata kabreu om tang bagayat hasurak sinong kalapli ya kaget ya kapalor kabanrong sa pelau Simon kalapli wang bat kalarong sa pelau perkat se tang bayat hapo surok ru Simon la kondem ya kata kabreu menta kapli ya kaget karong sa pelau onda kalarong hapelau ulapet bahaya kata Gabriel kai kata Gabriel ulai itu biang bakatai Gabriel kabawan rong hakapelau jongo kadai kabalapau nam hadu kata ar kinong paunam kiyawan haying Simon wei utrai Jisu bat kata ka wei Gabriel kabomsat nyo argiwan perkat perbangai onda haba ulapej bah o kata kakentai kabalapau nam tam hakata ka sinong hakata ka dong kabalayo ada ka sertifikat kababiang nakipaj ba but ka sertifikat kabaki pajba ki ay nakabenta jongka kalong kanong pop ani piyawan hang ne bro khon la yo sertifikat kum kata
Hapendeng yong la don ki para bengej ki bairang ba sinong ila ai certificate nong pop yano reyano. Kane ka certificate kabangingi ayo kum ki para bengej bon ngi pendap tu mangi. Dem dai. Yane certificate. Bon ngi ya ai hi tu pi de la de. Ko try ngalong nong pop. Balay mong une ulong nong pop. Ngim ju ai ki beriu ya kata certificate. Hendrai kane kakendai kadai kabalabna kum kanong pop kabakrau. Nong pop number 1. Kawan rong hakapelau kajang Simon. Tang bakakot hakapelau kala keu joj haberenda kala pli ya kajingkang bat kala rong hakayeng sendon hakakamra syongkai kajang Simon. Perkat kumno Simon unle. Unong kumno. Sumudur se. Lada kaserngeu jong kipaj ba kasyat hakamet jong Simon. Unemrung hayeng lem daw sum chua. Menta da kanong pop number 1 kawan syong hakasofa set. Pinle kumno. Lekit chua kan si sai. Pi kata kadai kejingkeli. Simon hakmat jong uta ubalakot kerbang not banongi. Henry udonot jong usapa lakum ban betai. Donot kat net hispa. Tang shuyo iya kanong pom bakar rong hakayeng jong. Anda kabakalarong kalarong kata kanong pop kalasyong nasyadin bat kalado yakikijat kijang utray Jesu. Simon supay bet kakmat baro ar kat kini. Supay bet ule kale ayu ketika beriu. Anda haba kalado yaw try Jesu ki umat kilatoj na kikmat jongka bat kita ki umat ki balatoj na kikmat jongka kilabiang ban pensaj kejat ya kejat kejang Jesu ngaju perkat dia kata ke umat ngaju perkat ba tip na pedang jungi ngila ju jam ne em ko umat ka babiang ban pensaj kejat yu pagi kon kikimi don ta la ne ukpa um ja umat don pensaj kejat ya ka we ka kon la ne we kon simok armok em kane ong ka ktien ka jong blai ki umat ki baka ka jaw ki labiang ban pensaj ya ki kejat ki jong Jesu katno kita ki umat ki baka kala penjawa kata kepor. Badong kektian ke jong ublay haba kala depan penjau daki umat bansaj ya ki kijat ki jong Jesu. Kam syem don kam towel. Kam syem don kam jany ban penrekyang ya ki kijat ki jong Jesu. Henry kala penpai yau nyukli jongka. Bat kalanyat ya kikijat jong Simon la supet bek kumban ngut ya kata kebriu kale ayu mentau la thaj u Simon ban perkhat ya kane kanong pop la thaj tu kad nang perkhat kanang le bha ban kad nang perkhat kanang le tam ban la thaj man perkhat man ta ong shu tip kane kanong pop kamut kumno kalong kumno menta las dang perkhat saya utrai Jesu sasha ubasya khot semua menta perkhat saya la perkhat sepo une ubang khot bamja tibudai we ne pi kata kalawan na kajing mojo uday wey ne ubang khot bamja bakal khot iman la dauday nong ya thulu ba unjin dala tipte bakane kade ganong pom kumno shakta
usha ban kata ya ka keti ya ka kejat jung. La dau neu dei u kon jong ulai u bahok u bakhoj. Kum note ba usha ban kata ya ka ne ka nong pop ka bakrau. U siman u ong iman u ne u bangakot u dei u breu u bom tip ai. Pi kata ka de jing perkhat yo. U ne te u dei u breu u bom tip ai. Ngala bakla khot yau ne u breu. Haba layo I ya kita kikam. Rengkat ke jingpet ya kita kikam. Haba kaladap ban pensai kejat deki umat. Kalanyat dau nyukli. Hadien bauladap ban nyat dak nyukli jongka. Kalap syem yaitu jingdeng ibilor ibarat ibalat ho ibalat tap ya ka jingi ubi ka bokordor. Ka judeng hang ni. Habangi pule ya ka history jong ka jing im jongki itu jing ubi iba kordor in ya rengkat dor bat ka jing le jongi hakane ka rikhasi jongi bat ka ksiar bandeng kan ya rengkat dor bat ka ngi hang ne ya ki kon kentai longkat ka balong ladangi dok ladangi kerdu oru hash namarba ki kon jongi ki la he ki la san ki la samla ka thongi ki kimi ki pa kalong bangin penyo ka ksiar ka basisha bakindeng hakaskor jongki Kinero, syakatai ka jaj benreu, habaki kon kilahe kilasan, kilas dang kikimi kikpa, kumno ban penyo, ya kata ka jingeubi, elabastar, ya kaba, kikon kinyo bandeng, hakarendang jongki. Kane, wat lagalong kabaram, kanong pop kabakraw, kam syam menot, kalapan pai yaw na ubilaru beret. But, kala kedia yau tau bilor uberit banthe ya ka jing ube hakakli ka jong Jesu piyo I hang to hakapor baka kentai kapen paj yai bilor uberit kapen paj ka kentai uang Judas ka ktien kane kedia ka kentai toy Judas kumne ka ktien Kabale Lord put katay kabreu. Ang Judas. Bandin da ka ay hanga ngandi ngan sam ay gibadok. Pi kata katay ka jing sengaw ko jong Judas. Hang tangi yo I ya kador jong kespa. Kat bau Judas udang ya cakawai ka pertai kat bau Simon udang perkat cakawai ka pertai uai kenyune ubang khot ba ma ka yeng jonga dei kata ka jing perkat kabalat tawir yakid khot met ki jongu utrai Jesu ulatip lot ya ka jinglong ka jong Simon sepo Dei hakabakom kata kapor u Jesu ula kenet kensan yau Simon. Ndai bau khot dan boram. Dai ketian ni bajan. Simon dang kelain sepo ka jingmon. Kai ai kene ka breu. U ai ne bang khot bom ja. U net imat tip ai. Dai hakata kapor u Jesu ula kenet yau Simon. Simon! Oi, ang Simon kendit. Oi, kendrat. Ngadon ay banong yame ong. Si, kendit kata kapor. Ong. Jesu wang yau Simon meyo I kana kabreu. Meyo I. Ha ngayo I. Kalayo para bangait ka bas ngau tenat adu kata-kata haba meyo I kale ayu kana kabreu meyo inem
nado bakawan rong hakane ka yeng jong me hoi ngayui Mayoi bakalado yaki kejat jonga hajar pahajar sen ki umat kila tuj kila biang bansai kejat yanga kala syem ya unyukli kala nyat yaki kejat ki bajhi jonga kala penpai yai bilor ibala thap ya kajing eubi kala penpai kala pensle aki kli jonga mayoi Ko Simon habang arong agayeng jong me habang larong hakayeng jong me mame lane kayeng jong me kaladoi nem yanga ban penpau ba mem pediang sengoba bat bame me ye jenga melado hapor bawan rong Gidei ban le om ta wat ngi ki khasi mentaru la kum to bete dei wan rung ayeng kum to ta ka banong kong menta tedok sini ka to ka dei gadak ka bangi pidiang sunga ang Usimon ulaang lengo haba syamle ya kata kakam uang mayoi nem ya kena kekendai mayoi kadno sin kala doa yanga habang rong hakayeng jong me ngalaya je ki rong surak sinang ki ba pum melabo dabor bat ka mangan sak kejat ye ki kejat yanga melabo Habu tepi setei, melabu uhab ya daburam, ngalaong kanya ka kumiti maka keleterai, mayoi ya kene, tang daki umat ki jongka kalabiang bansa je ki kijat jonga, dan kam ya ki dan banyat dau nyukli jongka. Kala penpriang ka penrekyang ya ki kijat jonga habang arong hakayeng jong me mela pensle peniang yanga ban penpau kum kadak ba men ailot kat kabadon hakayeng jong me mela pensle peniang om tangsha kate gajaka ngi menta sheneru gajing pensle sliang kalayaj ba Nadu ka jingya tho kentiu gurem gum to terter. Ha? Pensle to kum phniang. Tip kan long ha kan gurukom tip bangi bot iki. Tang bahaki kalong ka bakordor. Ban penpau ya gadak. Klem pensle phniang. Yau Jisu. Mayo inem bakane kakentai kala penpaj wat ya ka jingubi ka bakordor bat kala pensle ya kikli jonga. Mayo Usiman syemnang ongshu kumnuru. Badai hakata kapor Usiman Katba udang anglingo ya ka jingkran ka jong utrai Jisu ulawan ra ya ka wei ka parsi ko Simon haba mes ngauto banga map ya ka pop ka ba kendiat jong me idu yang kendiat kalabiang Henry nomor bakane ka kentai katip banga map ya ka pop ka bakrau jongka kala idu kam krau yanga hadu kat kita ki kenten utrai Jisu ulakren hakmat jong Usiman ko ki para bangay bayik Kane kajo kasor kabau Jisu ukren hausiman kakren yang abad ya piru hakane kapor katno ngi jau trai jongi
Uji suwang lada pis ngau to bangamap ya kapop ka bakendiat jong pi yang atang kendiat kalabiang ngangan supen bot ya ka kabala tho akaktian ka jong ulai what it bon ya uji so lada pis ngau to bau map ya pop ibaret jong pi it bon la ayu kata-kata kakendai kabar ngau to bau lamap ya ki pop ki bakrau kala ai daga jinge ke bakrau tam ko Simon daga bau wanra ya ka parsi syapang kinong mapram mesim keliang sanpo wat sanspa memla siu Kiyamap yano men sengungu kambon Simon uang kam sengungu yau bamap sanspa mela jubab ya kabadai kane kakentai kasngau to bahaya kata ko kipara bangaj bayaj kai ka bangiyoi lengba kane ka jingatu kana ka ba koridor lengba kane ka kten ka ba khoj ka jong bulai kai POE haba PO ngau ya ka ba kum kane ka jingjia hang ne POE yau Simon hang ne POE ya ka nong pop ka ba krau ko para bangaj Donte kibakot yau Jisu syakayeng Don napi kibakot yau Jisu syakayeng jong pi Henry kanong pop kawan hakjat jong Jisu kai kejingnya per kai kejingnya per bangan kot yau Jisu nengan lai ceki kejat jong Pej mapi kalay kabakordor Simon ulakot yau try Jisu siya kayeng jong on daw lapoy hayeng itu bahayo Henry kanong pop kabakraw kalalej hakikijat hasenda jong try Jisu bat katip baharu yakikam kibakraw kijongo Simon ngiyoi hang ne ukwa banyo yau try Jisu tang marway om kwa bakiway kinyo wan kat kanong pop ka bakraw kasyong hajan kikijat kijong Jisu udang benut ukwa banyo yau Jisu tang marway kiway kindo yo Simon syamdon ka jingkit kli kabala ban kit kli yala ka jong ka jingem kabala ban kit kli na ka benta jong ki wairu don jingkit kli Simon yala deru la ban kit kli bat syamdon hiru ka jingkit kli na ka benta ki wai pat don jingkit kli kajengkit kli kalong kabadon kam hadu kata hang ne ka slapertai ngi ki bangaj ladang iladu ya ka jingkit kli ngi ladu lot ya ka jingem jongi danglong ka jingem ladam don ka jingkit kli saperkat saya la ka jong ka yeng unda pilapoi Lada kamdon kata ka responsibility haka jingem ka jongi kai ka dor jong ka jingem ka bangayem Ngia don lang hang ne kinong sinsyar jongi haka balang ngia don lang hang ne kinong sinsyar jongi haka ri ka jaj benreu ngasukwa bangan bulang ya ka wei kalong ba hato on don ain mo haka slaperthai lada kamdon ka jingkit kili Don ain try. Lada kam don ka jingkit kli, kanem don ka anya ka selapertai. Bu anya yu bade.
Haba dia kendu yu kulung ru bok la bok. Le yu kata ka ai. Haba ya kendu ya kentai dat la ka dat syok la ka syok. Ndon ai yu. Namar sisian bom don ka jingkit kli. Don ai yu ha ka sala pertai. Sisian mengilado ya ka jingkit kli ngilado ya ka jingem barok away. Balai bau Simon usakren kato hau trai jongi kadau kalong bau don ka jingkit kli. Ni haka senjar ka kadar haka ri jongi. Sitelop jong kari India ngidon ki hok ki beper ka bengi ong ki right. Ki hok ki beper. Ngidon ka hok bangin keren, ngidon ka hok bangin lailot, ngidon ka hok ban le ya kino kito ki hok ki bala ai na ka benta jongi. Ngidon hok te. Dale omnum ka hok kalong ban ngi te. Tang bangi hap perkat ya kata ka hok. Ya tho ukun hayeng. Ha ka DJ ka bajrong kat ni. Bom la ka bom khat arbaje steng met lu kat bau tai para marjan pat hop chi hop setang bom kut mun sim no. Don ka hok hunta. Don ka hok. Kadon ka hok hanrei ka dei bandon ka jingkit kli haki hok baro ngala ban keren lailo ya no rayano hanrei ngadei bantep bahakata ka bangala ka dei bandon ka jingkit kli naga banta jongki bat jonga Simon semla setia Simon semle setia ya kita kiai baro nge kum kinong yalam phi kumukpa phi kum kakme kali yalade la katoka hok la katoka kam kaba phile malagasnge kadainem ka jingkit kle na ka benta kalawai jongki khon ki kite nyin hap kali kata ngile ya katoka kam malagapor kadainem ka jingkit kli ya gikhon na ka benta kalawai jong ka jing em jong ki ngisdang ban ya kamai sok akan aga pertai klem da jau sab kadai na em ka jingkit kli na ka benta kalawai jong ki khon ngem haka pertai da ka bangi kamai keji da kilat ki beper ki pemyadai shu haka yemlang ka salang la ka dai nem ka jingkit kle jongi ya kalawai jong ki khon ki ba ye ki jongi kane ka kentien ka bau trai jisu ulakren hakmat ka jong Simon ka dai ka kentien ka ba krau hadu kata na ka benta jongi ngelabit ngelabiang hakana ka pertai ka bangingim pejela de para bengen katno blai ukur ko yepi katno phila ban ai se ka kam ka jong blai kata ka dei ku wei yo long ko Simon udai ukhon jong galak ukhon jong putet kat ba utrai jisu urong ha ka yeng jong not ban pelot chipau tengka ban thit peniang kat ka to ka spa ka baudon kom ta para bangai baye kai ka ba utrai ulakar ko kata ka balakar ko kadai ka jingkar ko ka bangiru ngin penpai syakakam kacong utrai ki para bangai bayen ngakerman skam bakane kadai ka benta ka bakrau na ka benta jongi ladangi hiki kimi kikpa ladangi ki balahe ki balasan ngim don ya ka jingkit kle na ka benta ka petang ka bentang bot ngidai ki breu ki baim haka kam pentrium ka bakrau tam haka ne ka perthai la dam don jingkit kli ngidai kinong sang ya ki kam ki batrium haka ne ka perthai
Cái cái jingkit kle jong ingi don. Ngiyoi ya lagi jong ki kon ki kiti ki bala em kana ka jingem ha kana ka jok jongi ka bamenta phi ki kon ki kiti phi yoi kum no ba phi dai banem ha kana ka jok ka bamenta. Ngi ngin salek no. Ngi dang shutep tang ya ka kerteng ngin salek no na ka perthai phi ki kon phin saya jong bat kani ka jok jong ki teknologi ke bathmai. Pin saya tialang bat ki ai pin saya tialang bat kita ki ai ki jingsyam ki batmai ko ki khon phiju prakhat ya kata phiju prakhat nam pen ya lang pen ya shong lang hakano kano ka jaka bat kita ki teknologi ki bathmai ki artificial intelligence. Pin saya bat ki. Kai ka ba phi tho ya utrai jisu hakayeng jong phi hakipor ki banangon. Ko ki kmi hashua ba ki kon ko ki pa hashua ba ki kon ken yomat yakine ki ai kai ka jingkit kli jonga bat jong phi. Yo bangilong tangko musiman, yo bangilong tangko musiman, hakmat jong kane kanong pop ke bakrau, kabala ai ke buram, kabala ai ke jingu, hakmat jong uterai jisu. Usiman ulayo kajing penram ha uterai jisu, tang nagadau ba umdon kajingkit kle nakabenta yalade. Bat ia kiwei bat. To boleh ungkurku nak bentah ke buram ke jungu. Amen.